Haka jingsar jong ke jingpang COVID-19 ki nong shong shnong kentup nadu ki shnong ki badan sha ki shnong nong kendong bat kumju ki bahasor ru ki mat ia keju ke jeng ki baha ki babun ki khep ki pai ba bun sin ki don hapdeng ka lengo bat ke jing bom pei phang halor ke jingpang COVID-19 lane ke bla ju khot kum ka coronavirus. Kaishnong dulong nar Haribhoi district kabadai kawai na kishnong kabadan hajan jong asor nongpo kalamat ia kene ke jing bom sungtu shu ia ka kli bat katdong jong kene ke jingpang kumbalapan pau da kinong shong shnong ka jing penbena ba arsin ia kawai ka long kemi ka bala shong quarantine menta la kumba phra bat khandai singi baha kapor men step ka report ka long negative bat ondala janmit pat la pha byang ia ka report ba ka long positive. Nagaliang jong rang ba shnong uba M Kharsandi ha ka jingedon lang jong secretary shnong uba S Kharwan lang nangta ki arngut kirang ba ki bedai ki executive member jong ka dorbar shnong ki ba kentup ya uba N Kharsandi bat uba K Thanrang kilapan pau ya ki jing sokhya bat ka jing bom hun halor kane ka jing penbena ka ba shipang ka negative report bat shipang pat da ka positive report. Namar kane ka pensyong seir bat penjenjar ya ki pai ba nong shong shnong namar ha ka jingbom poi perkhat ka shnong rengkat bat ki samla shnong ki lahap ban long volunteer na ka bantaban penbiang ya ki jingdon kam jong ki te ki laying kentup ru ya ki laingut ki khun jong ki te ki long kemi ka balio artli ki report mi na kaliang shnong idon ka mensim ba smukhya do kata-kata na ka banta ba kadan koi kalong yeng ka ba layo positive case ha namu tarik ke ba arpo tarik jong jemang bat adien ba kasnong ka tip ba kane kalong yeng layo ya ka positive case namar ba tai kalong yeng layo positive case ya u lok jong ka tai ka yeng adien ba kasnong kala kalau tip ya kene kam kalau simkhya ya kene kalau yeng but marmar kilarak ya une u bayok positive case sa kejing sumar barhadien bang kilarak kejing sumar ya une ulongpa jong kene yeng namar ba udon hakamat ke bakot ke khya ke health department ke lapha yang usieng tenrai na kaliang ke shnong ya kemi jong ke yeng ke shnong ke labu kerpang ha ke yeng dorbar hall jong ke shnong bat hadin mangilabu ya ka yeng dorbar shnong hadin kartu kedisi kijing dap sanksi na kaliang jong ke health department kilawan bantes po jong kene ke indor barhon bat hadin balada bantes ya kene ka longkeme bat ikikun jong ka badan lainut di badan hapok nriusnam hadin belat tes ya ka hakar pratrek ka report ka bagiyo kalong live voltrek bat bagiyo ya kana live ya ka report ka live voltrek hakapor ko baji ko baji mustaq nisham bakane kalong keme kayo ya ka negative case bat ka basmul ngo pade kalong ba hadin hakaju hi kasi ba hakapor ko je menmit niyo ya ka report jong kana kalong kemi kalong ba kadai ka positive case kumta hak ta kapor batang yo ya kana negative case baru kita yang masam kiladan kajing kemen namar balalaj ya kene ke case kabom dai ke positive case ya kene ke long kumi bat ya kini ki khun kumta kini ki bahayeng masam bat nakaliang jong kasnam ru nilasdang ban pelaj yaki
ban song kerpang wat hala ke jong yeng tinrei ke basung kla long balai bakal jia kumne ba nengkang bangiyo ya ke negative case ba hakapor min mit iyo ya ke positive case kumta na kalian kesnang midon ke jing songkhya hadu kata-kata ba ladami kumkine kijing jia kalau penstom yang ki board yang kesnang bat yang kebangidan ya ke CCMC komiti kebangilai penbaik kerpang nak benta jong new lam jingpang belakang rei hakane ka ribat hakane ka distrik ke jumi nama kata ngasngau bat on nakaliang jonga kumurang ba snong bat nakaliang ka snong hiru yi balada ka jiang kumne ka jingjiang hapo kane hapo kisnong jongi lane hapo ke distrik ke jongi i bakan wara ke jinjang kisnong thau namar balai ba hagaban kom bongi i yo ya ka negative case dai namar kata lengba jong kine kijing jia kesnong menta lengba jong ke CCMC committee ngila simkia bat kila donru hadu lai jili kilong yeng play tengko bat kane kalong kme kumta naga CCMC committee ngila persyong kerpangi kini kilong yeng baro kibaran hapo jong kien bat kejing kerpat nak kalian jongi ba kin smubha ban le stop bat banwan ban le tes kini kilong ye nam bangin sosngan hagasnong hi borok koi kata kadai kejing kerpat nak kalian jongi kum kesnong bat nak kalian jong ka CCMC committee bat kejing kerpat jur kalong nak kalian jongi kum kesnong ba lada jia kum kine kijing jia ngai bukan kata ya kisnong ki thau hi baro lada kon jia kum kine ki kes ki bajia hapo kasnong jongi de kum ta ka jing kerpat akaliang jongi kum kasnong ba sngobha banum jia su kum kine ki kes ki bajia hapo kasnong jongi